Ukertong ke NPP na West Shillong bathep kerteng mentakalai terik rempang arhajar arhulai uba Mahendro rapsang ulapin syai halor ke jinglit penpai ke wei ke long kemi ya pressure cooker balasam. Habak rench kilat pathai kubor uba Mahendro uloong baka jingsam jong u kamde ke balik sop-sop Henry usam Paidbah om kum ki wei ki bakeno kat bayaladiru ki sam sop-sop. Sorong ko bicu ilong kube. Ngasong sorong bahat ba iwan terkai itu ba idon kata kemensim ba impediang ya kata. Ndai dia pun suatu tang kue mdi mga ai manga personally mengali ai manga. Dia member jong ke unit betul ban ai. Tang ba swa bangin ai swa bangin le ban ai ki Paidbah ya ka ai bangin la ban le. Ngida launch public. Ba benta ngin launch no ya ka ni ka part of the MLA scheme na menta ban sam dia uni pressure cooker na menta kawai pegawai ka ye. Ngambun pengalek Buhrieh. Nga kamlek Buhrieh nga openly nga launch ya kadi. Syaban sam. Ngamnong kiwi ki kertong ki ba kentro ya nga mga sam kat ba yala di pat ki sam nari. Plei ko to long kiwi. Kamdi pagalipan pai tang sunga. Kalipan pai ru yo kertong persai ba. Renga nga le persai ang persai. Ndai ko mi kertong persai nga ki lile Buhrieh bat ka kentro nga banga ai pressure cooker.